ubnai tek me tu lop ngan ai duna namar labun karam ngan hap ai syapata kum no men pa phi angam da so tho tikna tu lop men ta ubnai ngan lechim hi manga ngas ngau le rantik me ban ro tu lop ma phi namar phim nang ban san phi shu shan da kakti kham tam phi dai na nong kendang sha sar phin pai yo phi shu king bayong man la ubnai men pa tu lop ngam yo i phi shu pen mang yang ala kum shakri jong phi kum no kum ta phi ong kme ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua mam no yang am ta da lei lei ngam di shu tu lap barongan ai pen kre ga jaga bu phi ti men kne ba bi tingka tang kin det ru him dan jing it yang a phi ong kme ba I jonga phi pen khenya kular ki por ba min shua jing ya sha jong katu kalako kamen to shu ya ba pen kalaba mo mam no yang am ta da lei lei ngam di shu tu lap barongan ai pen kre ga jaga bu phi te men kni phi be tingka tang khin det ru phim dan jing it yang a